Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. MLA jong ka Trinamool Congress uba Hm.Shangpliang mendagasngi ula ong baka kai pot jong uba Justice Pai Pei kabadai ka jing toket ha kabaya dai ba ka jing sha Pynïap ya uba Charistafil thank you Secretary Bariam jong ka seng HNLC ba ka ni ka kai pot barok kalong ka babiang Henry nakaliang jong ka sarkar kam shem lapat lei ai bat kim pat shem lapan shitom ya ki breu ki baldan kti ha ka ban Pynïap bat siat yap ya uba che thank you Hakajiya keren bat kilat pathai khubor uba Hm.Shangpliang ulaong bana kaliang jong unom shong that bandawa ya ka sarkar baki debet ban penshitom ya ki pulet ki badai kinong Pynïap bi uba che namar kat gum ka kai pot ka ong baka dei jing bakla jong ki pulet namar ki pulet kilalet ban rong hakaying uba che hakapor lai baje menstap bat baka dangdum bat klempen me lai ru ulaong ru baki pulet kila Kynnoh baki arngut ki Khun shenrang jong uba che Kidei ki Lehnoh Henry ubat hima ulapan rem bagi ni kimdai kita ki Lehnoh Henry kidi ki Khun ban sumar bat bandan lang rengkat bat ukpa. Por baki operate, but anda kila poi ha kaplau yeng jong ba Charistafil kila persyang pania khot ya ka keteng jong i ban perta bat ban pentip ba ki kwa ban tip hato mano ban pli ke jingkham Ndrei kawasusi kelom ba kini ki pulit ke Leit ban kondak ke Leit nalor ki suloi ba ki pistol ba ki kira kum ki AK-47 bat ki 9mm pistol ba ki Leit cheyeng jo iba Charistafil thank you Kim Shimra ya Kynnoh ino ki baki khot ki night vision device kamiet kalong ke badum kayeng jo iba Charistafil shum thang lai te hakum katu kapor kini ki pulit ki lalet ban kandak ya ka operation ha ka jingdum jam dadon kano ka night vision device te borobor habaki Leit ban kandak ya ka rate man miet Kim Shum pendan kam kano ka kenja tiar ban pensawalan ban khot kumaki khot ka megaphone lan ya ka loudspeaker ban perta ban kursiu thia ya ki bri ki badan hakani ka yin ndrei ha ka jing shisha ha ka meeting baki ki pelong ki pulit shwa baki Leit ka operation ki la ya discuss nadong hadong ndrei Kim Shum discuss kumno ban react lada don mano na pedeng ki bri basa ka yeng lada ki atak iki kata kemut Shum dan kano jing perkhat ila shu ong ba iki khilet kemiu wan rayu kata kalong ke instruction kat kum babatha na ki pulit ki bahalor ya kini ki bri ki balai ya ka operation bat uba Charistafil kata ke penpau ya ka jingtlot jong ka intelligence jong pulit baha ka to ke ying kade ke ying sa jong ka family jong uba Charistafil kata kamut u pulit shum Leit baha ban tokit ban wat ya ke intelligence information ba mano basa ha ka tu ye ko ngit ba kilawat ya ka khubor kilawat benya ba hakano ka kamera usa hakano ka yeng ba hakano ka kamera uthia ya ka ta ki kilatip namar ba marsen light ya ka giet naka plau ju ba Charistafil Shum dan kano ka discussion halor ka intelligence information ko mga ongay pi mane ba Shum dan kano ka intelligence information halor ka jingdon jong ki brio ha ka yeng jong iba Charistafil ka report
kat kum ka jing shem jong u justice by fe u ong kum ni. Well, in my opinion, I need report jong u. But in my opinion, having entered what could potentially be alliance then in darkness without proper planning and without taking, not intended to kill him in the first place. Te da kambut haba pirung hakata kayin kabadum kamut pisurung rumah bat pimsum tip hakano kadur bat hakano kal position ba uta ubriu udan ubade basa akta kayin kata kalong ka observation jong justice kawai ka ba nga siyam ba uong une o justice uong ba the deceased was never apprehended alive and it was a futile exercise kata hamut ka direction ka baong ba de ban late ban syukem yu wan ra ndrei kini ki ban late ban conduct hi cooperation kim shum board kat kum ka direction ka ba ki on rol ndrei kila le kumno kila siat yap ya uni ubrio kata kalong ka report ka ong de ba jin da ki pulit ki ap sa ar kenta kata ka di lai beje uong ba jin da ki pulit ki ap stang ar kenta ba hadu banda syai malumala bat hadin kata ban kerkut ya kayeng jong ba Chesterfield ban cordon off the house of the deceased kata ka de statement ni kamut ban kerkut ya kayeng jong ba Chesterfield nangta saperta ya u ba ude ban mi no sabar ban wan surrender ki pulit lada umwan ba de ban ai da ka tear gas kenapa ki bahing mahasem jong u baro ki ban mi sabar ndrei ki pulit